Haga santrek jumang arjar fulai kata haga General Council jung kaseng People's Democratic Front PDF lalaban sulutu balai bagani kaseng kahaban lek pynïasoh no bag National People's Party ke NPP kaseng ka balam kemati ke sarka MDA2 hapo ka jingelam konrad ke sangma kum menteri rangba kat kum kacing ai jingkren jung presiden ketika seng ba Gavin Melim hagilar pathai kubor lalaban sulutu bag jinglek ban pynïasoh kadai nak daw ka jingbam laban kiu jung kaseng ha ka jingdon ki MLA berkebalane tang arngut kumbagi ladon na shwa kini khonik election arjar fly kumbalong ke election jung snem achakat pra bagi job adu sawngot kata tangchi snem shwa bagi laseng ya kata ke parti walla kim kubur bat ai kidaw henry na kejingkren ubak Kevin la shai bakadaw kada kichimbom kiu ka parti bagi laru bandon de kiwei pat kidaw kibatang kini ki arngut kinong mikmat kibalong kum kinong elami kata ke parti kitip khamnia bat ka bakila pensngau badon kam balong ki baisha ban up ya kata ka merger document Renga syukwa ban batai lingkot kendia rak baidei bat ka jingyat linti ka jong parti ka jongi nadu usnem balaseng yaka laseng yaka nadu usnem aljar khatnyo bat hadu menta ka jingyat linti la henry usnem tam ka jingyat linti ka jongi kum ka parti bar bangi pe hausnem arajar khatphra na ka parti ka jongi nilayo ban pinmi sangut kinomi khmat chaka yin ban parthawai bar usnem aljar khat khandai iway ibrami khmat chaka district council kendeng yo I ka banang yai kapor yo I haga jingpen khria ka jongi ka election aljar alpulai hashwa ka election arngot ki MLA kilakan thi no shakawai ka party berkumju ringkat badiwai MDC bar ngi aine bet satang mangi arngot ki MLA bani khon yang nakani ka party hagani ki election ka blade hoy nila don katun ngut ki candidate ki play benta hagani ki election ka blade wala nakaliang ka jongi kom kinong elam ki bahakmat ina marchi shai ki jinge ki bobon ki dingpen kyang ki bobon handai kum kinong elam ki bahakmat nila yaisha kita ki jinge baro panakaliang jonga bar Banteidor le khamtang kum kinong elam ki bahakmat nila wala ngi lai kendu ki jinge ka ba nakaliang ka jongi yo I naka jingring kang no jongki MLA ki blade pan job usam alja khatphra ringila yaine daga jingthmu le se bangini persang biang saisen man persang man revive ya kani ka party ka jong ring yo I ondala dep ka election jo usnem aljal alpulai shwag election gidan armut ki MLA hadin ki election ro ni job satang armut ki MLA biarol ta benta banakaliang ka jongi haka CEC ka beningkom bangila dep pan shong ha uni ubnai bladep ka jingya ther ka jingya tai ka phang ka bahak madu ka long ka ei bangin perkhat na ka benta kalawai jong parti ka jongi hoi ni so thu ngilai ther ya tai de ki kenta ringi so thu mangi klem sim lala ban pinkut ya ka committee hagar kom le se banakaliang ka jongi in wan chata jingmen jolang banakaliang ka jongi ngila sim da ka wei ka rai bai dei bat kani ka mat ka bakerpang ngai bet ban thau no da ka wei ka committee ka bakerpang ka bakentop ya ki riungut ki dikhot na ka CEC ka benta ka bahak madu kalong banakaliang jo committee kania ta ya ther ha ka bai dei par ka jingyal inti lani kalawe jo ka party ngimla ban len ka jing shisha ba marsin job ya ki election ha unius nam bomenta kala don ka jing perso nakaliang jong ki political parties ki bobon hoy ila don ka jing ekren ba ki political parties kumju abai dei bargani ka jing thmu ka jong endai gegi bentang ila ra be hakmat ka CEC ha jing sisha dada dei batang nakaliang jonga bat kum MLA jo sora ba Banteidor lingdo kum MLA na te mo kon ro iper ngia perkhat tang ya ka jing mentoi ya la di simen lesi kat kum ki kendon jong ka an ngila ban jom mai ban merge bat ke NPP claim dara lang ke political party hi barokoi mangi so thu ngi don kam 2/3 majority sen bang yelai baro on ndon kata ka an man disqualify ngi so thu banakaliang ga jongi pat ngi so burom ye gi khot cho CEC bar kumbalong mentang ila khot e general conference baro banakaliang ga jongi ya ka no ka bangile ikwa bai ban kren ha ka bashit ka bashai bangilong transparent pen pau bai hakmat kinong kersan ki jong bangi so komen sika de makane singi bomenta pat nila yo ben sime ga rai bangi ya chakmat ka bai de bar kani ki jing mu ga jong na ka benta ka merging ka jongi bar ka party NPP
Kemudian sipente paswa election arjar fly arngut KMLA jong ketika seng ki bukan top uba Hamlet sondoling bar uba chesan sau kemi molong kila pynïasoh bagi NPP bat klem la syu pat buan pai ke yang darbar bat syara maki kertong ki bolong ki nong elam ki barang ba jong keseng kongres.